Halor Kapatisi TV. Kinoi kai ad hoc gibadana pokshatri jongka Federation of All School Teachers of Meghalaya. Kila shimi karai ban sange no ekajing ki jongki hadin baka sorkar kala shashkor ekajing dawa jongki. Yakani karai kila shim hadin kajing kendu jongki ya menteri rang baka jela kuandat ke sangma. Unai lam jaga fastom ubabusan bor jungai. Urayathu ba ha kajing kendu bad menteri rang ba larai bekinoi kai ad hoc. Kin yo no ya ka jingsio le ne ka basic pay kat kom ka seniority le ne kat kom ka jing slam jongki hak kam. Kin yo ya ka dearness allowance le ne ka DA ka ba shisen hisnam. Kin yo ya ka Central Provident Fund 5% na ka basic pay jongki ya ka ba ka sorkar kan ayaki pat 5% pan kin ha ban no senyang naladi hak account jongki. Nang ta kilai pen baik ru pat ka sorkar na ka benta ka debt com retirement gratitude lani ka DCRG ya ka ba ya kan ni kin sia pen baik pat ka tanat puli puthi halor kini kijing kular jok sorkar ka lapan por lai benai bahkan pen baik ya kan ni kijing siu thamai lani ka new pay structure bat kan sapen bena ya kan ni shwa ka Christmas bakat no kan siu ki bat ka jing siu thamai kan sedang nadu ka shitarik uyayom arhajar arpun riu. Long live Custom! Long live Custom! Ni ai kublai kerpang ni pigi parlok media ke jongi balayadan pentabat ni nado bangi penbena ya ke jingi le si hadu ko ni kasngi kaba mentaro te kama pilatip hi ngila sedang ya ke jingi nado ka arpu arterik te handrai kadai nado mensisi kata ka arpu kalai pauterik bangi yo ya ka jingtip na commissioner secretary ba chief minister badan burom jengi ukhot ya kren jengi nen kasni hakapor lai baji janmit tenrai hakastep ndai baji nila yo biang ya ka phone call na commissioner secretary ibala ong yangi ba chief minister ula postpone ya ka jingi kendu jengi hakapor lai baji upa wan no hakapor shiposteng nomor ba don program Sya Boy. Te hadian nilai bat nilai yo banyak kendu ya Chief Minister Hakapor Khat Arduna. Te nakaliang jongi ringkat bar ki perlok garu ki belayawan lang. Kabaningkong kalong ba ngipen i bet akaliang jong ka sarkar ya kajing kabangi kinong kai ad hoc nilai kendu da ki pau snem. Bat ni peniru ba kum kinoi kai ad hoc nyinom lada kani ka jingsi ko jongi kalong bet fix kamut klam kanu ka extra allowance ti hadian ka jingyatai ka balabun ni akran ru syapang ka te ka demand ka jongi ka balong ka deficit system lani ka deficit pattern ti ondang ya kran ya katai nakaliang ka sarkar kalau ong ba ladangi ngi bu bet kita ki atli ki kendan kamut ka kata ka jingbay pisa kanlong kapabun bahaya ka state government ti hadin manglaya kran laya perkat bah kanu ka bah kanu ka basniu ti nakaliang ka sarkar kilaong ba tong inya perkat no dakaway kalat kalenti like no nakani ka demand tong inya klet no ladangila no ban solve ya kani ka jing ka jongpi ti hadin manglaya batay sani bah nilaya kran kabakut nilai rai yakini harum kemut kabaningkong kabang nilai rai kalong ba ngin yo no ya ka basic pay kabamut ya kani ka basic pay kan wan kat kum ka seniority kamut kanem long gaju ba hikai dang apo sipo snem unyo da kumway ba palat sipo ba palat arpo ba palat lipo snem unyo la ka jong ka basic pay kaba arpan ngin yo ya ka DA ya kan ka DA larai ban ai sisen sisnem kabalong bakan yarap yang ngi kinong hikai hakani ka jingkiu dor jong kimar kimata to nang ta kabalai kabangin ya bet balai menjur lang kalong bangin yo ya kata ka Central Provident Fund
kaba ka CPF ngiyong kabangin yo pra person na ka government jong ka basic but pra person kamut kin contribute pat kinong hikai hagata ka account ka jong ki bagi khotbet ka CPF account but kaba khaddo kabangi la ya bet kalong nakabenta kani ka Detcom retirement gratitude kabangi ong ka DCRG te ha kabang ya day bat kani ka DCRG nakaliang ni kinong hikai ngilaya menjur ba nginong ba ngin contribute nakabenta kani ka retirement let's say nakabenta kani ka contribution katno ngin contribute ngin siya penbet bat ka education department hakini kita yo kisni kibanwan to namar ba ka government kala shim ya karai ban penhap yang ni hakani ka bakiong kata ka new pay structure kamut ka bampat judan hapo kani ka jela ka jongi te ka government kala panpor kalong aipor yang lai benai bangin penkre ya kani ka new pay structure nakabenta ka basic nakabenta ka DA nakabenta ka ngila banong ka CPF katno ngin ya ken te aipor yang lai benai bat ngin shim ya karai katno ngi dei ban siu tulop ya pi kalong shwa jong ka Christmas kamut ngin I give ya pi kamut da ka jing pen bena katno pin yo ya katulop nangta ya katulop ka batmai pat ka sarkar bat ka jing menjur lang jong kidakot ngilong ba dai ban sedang no nadu ka basdang ka financial year usnya mu batmai kamut nadu ka shtarik ka jong April arhajar arpun riu kinong hikai school ad hoc kin yo no ya katulop ka batmai kan kentup ya kinong hikai nadu ki pre-primary nangta ki LP nangta ki UP nangta ki secondary nangta ki higher secondary nangta kinong hikai science teacher nangta kinong hikai Hindi bat kentup ru ya kini ki ad hoc school ki badai ki school step bat ki school meet kabamut menta kani ka jipen kiu tulop da kan new pay structure kan kentup ya baro ki school ki bahap ha ka ad hoc system ladang isyem kelum ya ka jingken menta ngin poi jan kumba shipau hajar ngut kinong hikai te hadin bangila pensngau ya kani sya ki parlok nong hikai ki jongi nya syong shwa ya ka CEC hangni hasilong bat hapo tura tidak kawai ka jingmut ka CEC kalau ong namar ba hawai ngimyo ya katay ka sispa persen ka bangi dawa henry ngisngaw ba nyo persen na ka jing dawa ka jangi ngilayo nyo 4% na ka jing dawa ka jangi ngilayo tinakaliang ka CEC na baro arteli ki jaka ngilaray ba ngin sange no ya ka jing yaki ti hadin nang ta ngilawan raru ya kani ka rai ya kani ka jing ya keren bat ka sarkar hakmat jong kinong hikai hagaro bat hangni hasilong te baro kinong hikai hiru dakawai ka jingmut kiru kilarai bangin penkut no ya kani kajingnya ki kajongi mentahi kasni. Hello everyone, this is Dr. Madan Kumar, working as an associate professor in Christian Medical College, Vellore, in Pediatric Respirology Department. My main treatment would be with pediatric lung disorders such as asthma, recurrent chest infection, and then recurrent cough. So the importance of this is if you diagnose it first and if you treat it properly, long term the child will have a normal life. If you are not going to treat the child properly, what happens is the quality of life of the child decreases. That is manifested like not studying properly, not playing properly, and not behaving properly. So when we try to treat these things, the respiratory infections properly, most of the times they get better and have a good quality of life. So I am here to screen the children who have respiratory problem. I will be available in Dr. H. Gordon's Robert Hospital from October 1 to October 15 between 10 to 1 p.m. Thank you.